Boleh saya simpat ifiki viewers bagi tu baju subscribe iki channel bat ki bandang subscribe bat ki bandang pet thamai ngai ku boleh ifi ka sngi Sunday ka bakaman ha ka kerteng jong Jesus Christ unang penim ti ka topik ka bangan yalap ifi menta ka dai syapang ka jing seisoh kamut kumnu ban seisoh but ngihap ban keli ala diru Hawto Ngi seisoh na kumno ti ngakwa ban yalam fi mata naka ktien jong blay naka gospel u Yohanes kalnong ka bakhatsan khat ka ban ningkong hadu ka bapra tongin ya puli bat nga lada fidan gi bible jong fing tu ya plit lang bat nga ya ka ktien ka jong blay naka gospel u Yohanes kalnong ka basan kat ka banikong hadu ka bapra ki kentien ki baong kumni u jisu wong kumni wong manga ngalong uding so wan ubashisha badu kpa jonga ulong u nong sumar briso katnat baro bahanga ka bam seisoh u ngono bat katnat baro ka ba seisoh u klat yaka bahkan yo seisoh kambun pi menta pilong ki bakhut da kata kaktien ya kabanga lakran hapi khot ka basaw ko ang tuyay ne hanga bat nga mga hapi kumba katnat kamla ban seisoh naladehi lamda kayay ne haudien sowan kumta mapiru lamda piyay ne hanga mga ngalong udien sowan mapi kitnat uta ubayay ne hanga bat mga hau uta u seisoh shibun nabaklam mga pimla le ay ruem khat banri ko ang lada uno ru yay ne hanga laju brat no ya u shabar kum katnat kabala yap stai no tiki alum yaki bat ki brat hading bat lathang yaki kat khat ka bahnyaw ko lada fi yay ne hanga bat ki ktien jonga ki yay ne api ya ka ai ru ba phimon pinpan te kan long yapi kat khat ka bakpra ko ha kani lapendan buram ya uppa jonga ba pi seisoh shibun kumta finlong kisenran jonga sangap ngani thu shoi fi na ka khat ka bapra ko hangni kong ha kani lapendan buram ya ukpa jonga ba pi seisoh shibun kumta finlong kisenran jonga ka jingkeli ka baning kong kalong Hawto Ngi seisoh ne namar la dangi seisoh kat khat ka bapra ko ni ngin pendan buram ya ukpa ni ngan warna shoi fi kumnu ban seisoh kamut kumnu ban pendan buram habangi seisoh ngan ai nuksai fi kam hakipor man shwa uni u so nyamtra khat mau so nyamtra lani haktin parangi bang orange pi shat banana bha ya kiti ki thain riwa kum ka shnong maupu shnong nong steng ki umbalai nata bat ki ki shnong riwa ki bare ki thain sora namar balai ba kitu ki thain riwa ki paunam namar ba ki shat penmi bhayu so wathiam bat basngiam ti mentangan ong fi la khamnyar iban penmi pat ya u so nyamtra ni gitu kisan riwar ki bapauna menta fila khambana na nongna na ki ne pukiwai pat kithan ti kai ka bang kwa ban open ni nuksai fi kalong haba ki briu ki thit tu so lada ki thit tu so ki bam tu so but
bau tu so usnyam ba bat kita keli ki ong te nang no fi new so fi kong kin keli ba kin da ki so thu bau usnyam ki ong uni so udei na shata ki than ada kadai ni ki than riwa ki la ong ba dei na kata khashnam te kapan pau nam ya khashnam mod utu uso pan pau nam yel dia hanrai habau tu so uthiang usnyam u pan pau nam ya katu kashnam tika ju ru hangni haba ka ktien jong blai ka angkum ni kom hakani la pendan buram ye ukpa jonga ba pi seisoh shibun kumta pinlong ki senran jonga ti ngakwa ban bu kani ka jingkeli fi kalong how to fi pen pau nam em ya ukpa fi pen pau nam em ya ukpa lengba u Jesu Christ kabomot kumni alada ngidai kita ki senran ki basisha how to ngila juan ra ne em ya kibriu sha u Jesu Christ baki lengba u Jesu Christ kin tep yo blai ukpa pi ngong menne utu uso upen pau nam ya katu kashnam umpan pau nam yel di upen pau ya nam ya tu shnam hot kibriu ki yo mat uthiang tu so pi ka ju ru ha jing em jongi ka jing seisoh kamut ba ladangi la yalam mi ki bai shu Jesu Christ hatu haki hangno bingidan ngila ju yalam ne em ha jinglong kristan jongi kaba kapta ngila ju yalam ne em no shu Jesu Christ ngale lani la dangi shulet jing seng man la Sunday filet shi Bible study filet shaki bun ki jeseng bahe ngani tu ifi kata kampat pen pau nam ya u Jesu Christ henry ka ka ban pen pau lani ban pendan buram yu blai ka ban pendan buram yu blai ani ban pen pau nam yu blai kalong haba piwan ra ba lengba jong na jong fi ngiwan ra ya kiwei sha u Jesu Christ lengba haba ngialap ya go gospel hakinu ki jaka la da long ki jaka trai jungi ada long haki lenti ki singkien ada kalong hakanu pet kani ka kam thau tang ya uwei ndre kani ka thau baro ya kita ki senran ko ong la da pi dei ki senran pi wong kumno kumta finlong ki senran jonga ada fi dei ki senran jong Jesu Christ fin pendan buram yu blai kibriu kin yo mat yu so jong fi bat kinwan sha utau ding so wan yu bashisha kani kalong ka ba serious kani ka jingkeli kani ka jingkeli bat bengin hab da yet banya shisha kani ka ka ba ujisu wam ngi hab kliel di hatu ngi la long kristan baro ka ta ki posnem ngi la long ne em ka nuksa ki we ngi la yalap ne em ya gospel ne ngi le ran Jesu Christ wang lada file ran ban pla ya nga ahmat ki we kwa ubah benang sale ran fi tasni pengen ya sedang no da ka balet pila so thu mata kumno ban seisoh kam dei ka bashulet jingeseng kam dei ka ba fi shu snap ni ka khubor jongam ta ngam ka jing trang jongam ta singi kalong ba haba fi puli ka haba fi snap ni ka message jongam ta singi kan penlong fi ba fin trang ban seisoh no ba fin seisoh ba fin yalam mi ki wei show Jesu Christ ba fin penlong senran u Jesu Christ wang haka gospel Matias kalau nong ka ba arpu prat khat ba khat pra wang kilet cha perthai yalap ge gospel tu da penlong senran ada fidei ki senran jong Jesu Christ fin penlong senran ki wei kala dei ka por ba ngin sngo thu no tin jong blai ti kumno ban seisoh ngong fi kumno ban seisoh pa Jesu Christ wang ni at khat ka ba khat san wang manga ngalong uding so wan ubashisha baru kpa jonga ulang unong sumar briso so Jesu Christ wang manga ngalong uding so wan bashisha
Bat ukpa jonga ulong unong sumar briso. Katanat baro bahanga kabam seisoh ungorno. Bat katanat baro kabas seisoh ukla. Mani tu ifipan. Ngamlay mga bakran ni kani. Uji sukres ukuran. Uang katanat baro hanga kabam seisoh ungorno. Para Kristan ki bapet yang ni ka video. Ki henman ki para. Ki long kami. Ki long kapa. Barok kat gibai i kani ke video. Pet uji sukres uang katanat barok kabam seisoh ungorno. Kani kalong serious. Lada film seisoh anu itu ifi. Akhir kesini kan sapoi ba uji sukres sangorno. Namar labu yengi ni amtang banshu long niam ang ifi. Amtang banshu let jesang Sunday. Amtang ba fi kemen ba filash rwai kwaya. Amtang ba fin kemen ba fila participate haki jingeseng gi bahe. Henry uang lada film seisoh uang ngorno. Henry uang me bat katanat baro kabas seisoh uklat jaka bakan yok seisoh kambun. Uang baha bala ba fi seisoh kambun pat klat ya fi. Unang prun haktin parang unang penkut ya fi. Unang ai syuk ba fin seisoh kambun. Kamut ba kat ba finang luan yalam mensim syau Jesus Christ. Kat ba kiwan lengba jong fi syau Jesus Christ. Fi ha fi alap ya gospel. Fi penlong senran kiwei unang pen seisoh syuk kambun. Fini kandan ka jingkelah habang ong iwan alam ya kiwei syau Jesus Christ mut kandan ka jingkelah ki. Ada mensyua ki em haka pop, ki em haka kam aurea, ki em haki ai. Kinumuan man syulang niam. Handai kinda yok ma yo Jesus Christ lengba jong fi. Kinda yok ma sisa ba ulong ba baha. Kinda yok pelat lut na ka pop. Bat an pan paunam yo Jesus Christ habakiwan. Wa ma namar kin keli ya fi kinong nang nu te fi yok kani ka bor ban duai. Ban pan kiak i bapang ban be i kiksud nang nu kani ka bor fi yok ban halap ya gospel habaka kata fikin keli kata kai ka ba finong kam dei ka bor jonga kadai ka bor jong Jesus Christ kadai ka ka ba umen sim ba khut u blei la pen slek do men sim ba khut ban halap ya gospel kani kamut ka jing seisoh tilada fi seisoh kambun fi seisoh u blei klat fi ban fin seisoh kambun. Henry kabama kalong lada katas nem ngim sngau tu bangi seisoh pai uang sangorno kat khot kabala uang pi menta pilong ki bakhut da kata kaktien ya kabanga lakren hapi pi Ukraina ki senran ni uang pi shwaban seisoh kanu tanap ding na uno shwabun seisoh haban penkhut ikitikinyut lada kidan kitu kinyut ki kejap ya ka khendau ki kejap ya ka sbo kimla wan seisoh fikan ma bo Jesus Christ ukuran syapang kitu ki khendau ba bha balada kam khut kadang kitu ki sya ki ding sya ki ba kejap no ya ketin jong belai kimla wan seisoh yo tu sembai ngam abo belai te ha tu lapan khut ne mengi da ketin Hawto haka jinglong Kristan jong fi basya kayo jakan em ka ketin jong blai am tang ba fi shupuli tang dap handrai kayo ne am jaka ba ka ketin jong blai kan pen khut jaga do not jong fi Jesus Christ ong fi menta fi long ki ba khut da kata ka ketin jaka bangala kran fi mo da ki kentin ki ba o Jesus kran fi ban nget hau Jesus Christ kamut tang ban sungai haka jing syayap jong u haka jing tap ba haka jing mi pat jong u khasngi ka balai kamut tang ba sungai kumta handai kamut ban nget haki kentin jong Jesus Christ Hawto ki kentin jong Jesus Christ ki yo rong ne am haka do not jongi ki yo ne man pen kelai ngi ki yo ne am ban pen shat bor ngi ba ngin seisoh ba ngin le ka nuksangan nganong fi lada i khun jonga i sungai hanga hoi papa ngangat fi de ipa jonga handai lada ka ka banga ong i kun wat le kumta fin start kun puli ni AVC tho uni lada imnget ya kata ki kentin ti kumnu in seisoh kata ka jinget jong i kalong ka bayap inumla ban le sungat ho de
fide ku pa janga ndrei im ko ngu takamot ban ngat hau Jesus Christ kadan ban kam ban fin ngat ya ki kentien jong u ba fin ko ngu ya ka e ka bong le khat ka basa kong tu yai ne hanga bat manga hafi kumba ka tanat kamla ban seisoh nala dehi lamda ka yai ne hau dieng so wan kum ta mafiru lamda fi yai ne hanga ngau habaka ktien jong Jesus Christ ka pen khu ya fi kawan ra e fi ya ka jing yai ne hau Jesus Christ fi yai ne am hau Jesus Christ namar nala di ngim dan bor e ban seisoh ladang i ong ba ngilanget hau Jesus Christ ngi yai ne am hau ngi yai ne am haki kentien jong u ngi ko ngu ne am ya ki kentien jong u Jesus Christ ong ke to ke yalap ya gospel tu da penlong senran ki wei pen baptis ki ban yai ne hau Jesus Christ mot ban yai ne haki kentien jong u ka jingkeli ka bamenta ka bami hau to manga mafi ngila dale shishan em ya ka gospel ngila yai ne am hau ngi ko ngu ne am ne ngi sungat ngong ho traji subi ngi ngat ba mela syayap ding na kalvari mela sat ki pop janga mela ayu handai pi yai ne haba pi yai ne Jesus Christ pi ko ngu ne am kumbang ai nu sai pi ya ikun ba kupa lada ki yai ne mot ki ko ngu filaju ko ngu ne am ban le ta ban yalap ya gospel filaju ko ngu ne am ban le ban duai ki bri ban pen khia ing bapang ban be ik su filaju ko ngu ne am haba Jesus Christ ni ta wong tu pla yang ha khamat ki bri filaju le ne am ta lada film pat le ngani thu ifi umdei banga penram umdei banga bisan reka ktien jong blai ru kong ni film pat seisoh nama film pat wan yalam yo ya kibri sha Jesus Christ ngamong ifi shakaniam umdei sha Jesus Christ bagi tu kiba laju syate sha skum ki saikum jong pop leng ba jong fi ki wan ban mat Jesus Christ leng ba jong fi ki yo ban pelat lut Jesus Christ pi ai ne am ktien jong pi testan em hake jing duai pi dan em ka intimacy with Jesus Christ pi yai ne pi ka ktien jong blai ka da yo shongsa ne ma ka do no jong fi lani ngi sudan ha ka jing long niam ka ba ma ka ne pa ka khat ka basan wong manga ngalong udin so wan ma pi kitana utau ba yai ne hanga bat manga ha u uta u seisoh shibun na ba khlam manga phimla ai ru em pi ukban biang uang bau Jesus Christ ulang uding so wan mat mengingi long kitana uang nama khlam manga phimla banle ai ru em pi khlam u Jesus Christ haga jing em jongi haga do no jongi haga jing em bamana singimla ban seisoh Hawto Ngi ya ne em ka focus jongi kalong ne em ba Jesus Christ habang i kim and step ka focus jongi kalong ne em ban bat u Jesus Christ laneng ibu yo Jesus Christ tangka sni sande kani kalong serious haki kentien ki bang ya kren hajing tray Hawto ngilong ngi wara ne am yo Jesus Christ kadan em ka focus ba ngana kim tam step fi bon sin ni shong hang ni ka perthai ni mot ba ni kham concentrate i kam ki jam jang ngam ong bam nim dei ban tray kam ngam shom ong ta hadai bon sin ni pun ni kim step ni la khu slai ka ai selai ka bam ka di ikam ki train drai ngiai ne am Jesus Christ ladang ngiai ne the first thing lani ka ai ka baning kong do na step ka long bangin focus sa Jesus Christ kam dai bangi shuduai routine ndrai bakata ka do not jongi hawa dan Jesus Christ kan ma kan penpau ba ulang utrai ki do not jongi kata ka dai ka jingai ne kalong ba ni thrang her ban ko ngo yu ban le ka man jongu ban seisoh shibon ban jak men sim kumnu bangan job men sim man la step na du Monday hadu Sunday kumnu bangan yo ban let ye thu ikiwai show Jesus Christ kumnu bangan yo duai ki briu bakin yo khya ban be men sim bakam man bakin dai i ka bor jong Jesus Christ bakin i ka hima ka jong blai ka kimlong tang hi kentin ndrei bakadan ka bor dei hang ta ba habang ile ka tau ublei un pin seisoh ini lada uno noru yai ne hangala jubrat no yu shabar kum ka tanat ka balayap stai no tikila yalom yaki
bat ki bret hakading bat la thang iki fi manong e fi ladang im seisoh bahaka kesni besar bong uji sukres mong umtang bongor no handrai un sathang hakading un sathang hakading kani galong serious lada pi yai ne hanga bat ki tien jonga ki yai ne afi ya ka ke iru ka bafiman fin pan tekan long hafi ngong e fi men ne balada finget hau Jesus Christ kadai ba fin nget hakiken tien jong u pai ula ban kan ni pat kala pen shai nak tien jong blai lada fi yai ne hanga bat ki tien jonga ki yai ne hafi ya ka iru bafiman fin pan tekan long hafi hatu ka tien jong blai ka dap hangi hatu ki tien jong Jesus Christ ki pen kan ma wingi hakani la pendan buram yo blai ukpa jonga bapi seisoh shubun kumta finlong ki sinran jonga fi nginlong ki sinran habangi seisoh habangi wanra iki ya ki brio shu Jesus Christ ngan perkut ya fi da kawai ka jingi tu kana ka baret na ka bible kat kum ka gospel yo anes kal nong ka ba sao ka ba itu syapaka tu ka kentai nong samaria ka tu ka nong kentai nong samaria ka 4 jutep yo Jesus Christ ka shulong niam nong fi kadang nong samaria ka tep bhayu ko ka habaka ya discuss about Jesus Christ tu ka tep bhaya ya ki an jong Moses yo Jacob ka tep ba ndai hadin bakala encounter yo Jesus Christ mai tu ifi wala kala dan sangut kilap ba utau ba nriu umdai mani tu ifi kadai tang ka ordinary person ka bala syak kan tat ban na society ka bala syak look down ka bala kan po ndai habaka encounter bo Jesus Christ kala mat si sai ka jing pen im syak ka mat si sai ka jing im ka wa ba ka ba im ka bo Jesus Christ wa pet finda puli shiki khat ki bahdin nang basau long bakala yalap ya gospel shiki tu nong samaria bat ka brio ka balang ordinary kala wan ra ki shau Jesus Christ bat kilangat hau Jesus Christ bat shibun kilangat haba kilai kendu Jesus Christ kala long ka evangelist pila encounter shan am Jesus Christ na fi sudan hakaniam pila kala ka bamot ne am ngi pop jong fi pila plan em na do ka do not pila e no na em ki pop kanang ba findan ka jingya dai bu Jesus Christ pila pan ya snam jong Jesus Christ man sat ko fi la pen baptist ne em fi kat kum ka tien jong blai ban sat ban ma na ik pop pila ya pediang ne em yu men sim ba khut ngong namar ba khlam men sim ba khut nginum la le ai ba Jesus Christ wang shabun lai un pha yu taw wai pat unong pen tien uban pen kan ma wi ni ya ki kan tien jong Jesus Christ kum no ngin kan ma ya ki kan tien jong Jesus Christ ka dai haba ni yai ne ai kitin jung fila yo pediang ne am yu sim Jesus Christ tanga khat ifi shaga gospel phai no ni ki pop jong fi kala ka bamut ru na ki jinglong niam jong fi phai shu Jesus Christ phai ki pop e no ai ki le e ka jing pen baptist pan yu men sim ba khut ba fin pediang yu men sim ba khut da ka ba kren ki we thli badang ta un sa ai bor fi banyalap ha gospel but ublay un snang pen khut fi ba fin seisoh shibun fin yo pendan buram ublay nakabanta ka buram ublay kublay shibun